Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kum gadak ban Pynpaw ya kajing persya halor kajing le menti bat le kelut jong ka sarkar India ya ka sur bat kajing le bemhok persya ya ki pait reolom jong ka than chate lam ngi kari kabala menjur man pentrai kamnya ka Citizenship Amendment Act ni ka CAA usnam arjar khat khandai na khaliang ka Khasi Students Union kabare ka way ni kikinhon kabaya trailang bat ka North East Students Organization mentaka step ka khatway trik no pra arjar arpulai kala penlong daga jingte lama yong bat ka jingwa ya ki Jingthoh hakeleng ki jaka jong ka sor shlong kum ka Sngi ka ban ken mau yaka kum ka black day ni ka Sngi ka badum habaro hanyo tli ki jela jong ka thain chetelam mi hagaway ni ki Jingthoh haga banner ba KSU kala Pynpaw bat te haga ni ka Sngi kala ong badai ban thwet ban weng bat ban Pynpaw yang ya baro ki minderi boywir ki lawan rung haswa jong usnem khat khandai spa nyo puway aga jaka ban ai re tingen yaki shesho hagi ki banner ka seng kala ongru ngipan ya ka ILP ki ai Pynban de ka CAA mat ka North East kamdai ka jaka ban wan bread ya ki minderi boywir